Ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei lyngba jong kane ka por, lyngba jong kane ka sngi, lyngba jong kane ka step ïa kaba ngi ïoh biang, ïa kaba ngin shakri ktien ban mane ïa ka kyrteng ka jong U Blei. To ngin ïaleit lang sha U Blei ba ngin ïa rwai ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong u da ka jingrwai kaba 364 na ka kot jingrwai. Kyrpad ba baroh ngin ïa shim lang ban ïa shim bynta lem lyngba ka jingrwai. Katno thiang ban shaniah ha u, ban pdiang ka ktien buhai, ban ngeit ha ka kular jong u, bad tip u dei U Trai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, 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 tang ha me nga shaniah skhem. Katno thiang ka long ban shaniah, Wah batuid da snam bakor, hangta ngan leit jngi da jingeh, ba ngan ïoh leh kum ka ïoh. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, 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 tang ha me nga shaniah skhem. Hooid, ka thiang ban shaniah ha u, na ka pop ban ïoh lait him, da kaba pdiang na u Jisu, jingsuk jingkmen bad jinghim. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, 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 tang ha me nga shaniah skhem. Nga sngewsuk, nga lah ban shaniah, U Jisu long ba kynsai. Nga tip ruh un long lem bad nga haduh ba pyrthei kan wai. Jisu, Jisu, me nga shaniah, long ba shisha nga la shem. Jisu, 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 tang ha me nga shaniah skhem. To ngin pynïeng shuh ïa ka jingshakri jong U Blei da ka jingrwai kaba 274. ha me. Namar jingïap U Khrist ïa nga wat peit. Hangta ngan ri wai de kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. La kum u nongïaid wir la sep ka sngi. Jingdum ïa nga ka la nga dep ka khlieh. Ha ka jingphohsniew ïa kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Hangta to ai khan pa lad kum jingkiew. Jingai ei ruh to ai te ngan ym tip. Angel ban kawai te kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Haba nga dang shu peit jingmut ngan sei na la ki jingkhuslai Bethel ngan tei. Ha ki jingjynjar te kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Aban da ïoh ban her sha tu sha khlieh. Bun ai ki khlur ruh ngan klet bad sniew. Hangta ngan ri wai de kham jan A Blei ïa me. Kham jan A Blei ïa me. Kham jan ïa me. Sa shisien pat ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei uba la ai ïa ngi kane ka lad ba ngi lah ban shakri ïa U Blei lyngba jong kane ka janmiet. Ngi dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba u plie ïa ngi kane ka lad ba ngi lah ban shakri lang ïa u. da kaba ngi pyndonkam ïa ki kor ki bor jong ki technology kiba pher bapher, khnang ba ngi lah ban pynpoi ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki longïing ki longsem ki jong ngi, bad sha iwei pa iwei kiba don ka jingthrang ban ïa don bynta lem bad ngi ban shakri ïa U Blei. Ngi kyrpad ruh ha kane ka por, hapdeng ka jingpyrshang jong ngi ban leh ïa kaba bha tam, ka lah ban don shibun ki jingtlot lane ki jingduna ha kane ka program ka jong ngi. Hynrei ngi ngeit skhem ba U Blei un ïarap ïa ngi, namar ngim don sa kawei pat ka lad kaba kham bha ba ngi lah ban shim ïa kum ka lad ban pynpoi ïa ka ktien ka jong U Blei, bad ba ngi lah ban shakri lang bad phi kum ha kane ka por. Kan long ruh ka lad na ka bynta kito kiba la kham noh ka met, kaba ngi ong ki riewtymmen lane ki kmierad ki kparad ki jong ngi, ki bym ju lah shuh ban kiew sha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Kyrpang ruh, nga ngeit skhem lyngba jong ka jingshim bynta lang jong ngi lyngba kane ka YouTube channel jong ka Balang, bad lyngba jong ki cable network kiba ngi lah ban pynpoi ïa ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jingïarap ym tang ïa kiba don ha Shillong, hynrei kan long ka jingïarap kylleng sawdong kiba peit ïa kane ka program. Kan long ruh ka jingïarap kaba kham kyrpang eh na ka bynta ki khun jong ka Balang, bad na ka bynta kito kiwei ruh kiba don ha ka jingthiah pang, kiba ka jingpang ka ban ïa ka jingim ka jong ki. Bad ha kane phi buh ïa ka jingkylli, uei ban ïasyllok bad ngi kum ha kane ka por? Don na pdeng ki khun jong ka Balang bad kiwei ruh da kaba burom bad kaba sngewieit, kiba don ha ka jingthiah pang ha ki hospital ki jong phi. Kane ka long ka lad kaba bha tam na ka bynta jong phi ruh, ba ngi kum ka Balang ngi kner ïa la ka jong ka kti ka jong ngi ban pynpoi ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jaka sumar pang, khnang ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh bynta ban pynshait bor ïa phi. Ngi ai khublei ïa ki samla jong ka Balang kiba la ïalam katto katne tylli ki jingrwai ha kaba sdang. Bad ngi ngeit skhem kan long ka jingïarap ban kyntiew ïa ka mynsiem ka jong nga bad jong phi kiba shakri ïa U Blei ha kane ka por, khnang ban ngin sngewthuh shuh shuh ïa ka jingkordor jong ka jingmane Blei bad ïa ka jinglong kyntang jong ka jingshakri ïa U Blei ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, bym tang da u kpu hi ba un um u briew, hynrei da ka ktien baroh kaba la mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Ngin ïa shakri lang bad ngi kum ka Balang ha kane ka por, da kaba ngin snoh kti lang ka jingrwai kaba 268 na kaba thymmai bad 276 na kaba rim. 268 na kaba thymmai bad 276 na kaba rim. Trai, to wan ban kyrkhu ïa ngi da ka bor ka jingaiei, ki jingkyrkhu kum u lap ba ha ngi mynta to pynshlei. Kumto baroh saw tylli ki dkhot lem bad ka chorus, ka jingrwai kaba 268, 276, kiba pyndonkam ïa ka jingrwai kaba kham rim. Trai, to wan ban kyrkhu ïa ngi da ka bor ka jingaiei, ki jingkyrkhu kum u lap ba ha ngi mynta to pynshlei. Te A Trai, mynta ngi kyrpad, ïa u lap ba ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai, ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Trai, ngi sngew ba me don hangne, katba ngi dang ïaseng lang, shong bad ngi bad to ïalam ruh, baroh phar to pynkyntang. Te A Trai, mynta ngi kyrpad, ïa u lap ba ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai, ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Trai, jingïeit jong me kan ïai tuid, tang ha me jingsuk ngi shem. Te A Trai mynta ngi kyrpad, ïa la ba ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Trai to sngew jingduwai jong ngi, da jingïeit sha me ngi phai, na ka khet jingisynei jong me, la ba jingkyrkhu to ai. Te A Trai mynta ngi kyrpad, ïa la ba ha ngi to ai. Ngi dang ap, A Trai ngi dang ap, baroh lang to pynthymmai. Ka jingpynpule na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kan long na ka kitab Salm kaba 51, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 2, kaba 6 haduh kaba 13. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To isynei ïa nga, A U Blei, katba kum ka jingleh isynei jong me. Katba kum ka jingkynrei ki jingisynei bajam jong me, to pyndam noh ïa ki jingpalat jong nga. To sait khuid ïa nga na ka jingleh bymhok jong nga, bad to pynkhuid ïa nga na ka pop jong nga. Ha khmih me kwah ïa ka jingshisha ha kaba shapoh, bad ha ka bynta kaba rieh men pynlong ba ngan tip ïa ka jingstad. To pynkhuid ïa nga da u hisop te ngan long khuid. To sait ïa nga te ngan kham lieh ban ïa ka ïor. To pynlong ba ngan ïohsngew ïa ka jingkmen bad ka jingsngewbha, ba kita ki shyieng kiba me la pynkheiñ kin ïoh shad kmen. To buhrieh ïa la ka khmat na ki pop jong nga, bad to pyndam noh ïa ki jingleh bymhok jong nga baroh. To pynlong ka dohnud kaba thymmai hapoh jong nga, A U Blei, bad to pynthymmai ïa ka mynsiem kaba beit hapoh jong nga. Wat bret noh ïa nga na ka khmat jong me, bad wat shim noh ïa la u Mynsiem Bakhuid na nga. To ai pat ha nga ïa ka jingkmen ka jingpynim jong me, bad to kyrshan ïa nga da ka mynsiem kaba kylluid. Ynda kumta ngan hikai ïa ki lynti jong me ha ki nongpalat, bad ïa ki bapop yn pynkylla sha me. Ngin ïa shim bynta lang ïa ka ban pyndem ha ki jingduwai. Ngin ïa duwai. A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan hajan jong me ha kane ka por kaba me la ai ïa ngi ban shakri ïa me. Hapdeng jong kane ka por kaba kyntang kaba me la pynïoh ha ngi kum ka balang, ngi ainguh, A Trai Kynrad, ïa ka jingdon ryngkat jong me ha ka jingim ka jong ngi lynter ki sngi. Ngi sngewnguh ba me shah ïa ngi ba ngin shakri ïa me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Hapdeng ka pyrthei kaba dum, kaba duh jingkyrmen, ka pyrthei, ko Trai, kaba dap tang da ki jingeh kat shaba ngi phai. Hapdeng ka jingbymthikna jong ka jingim, haba ngi hap ban ïaid lynti ïa ki jingeh ha kine ki por kiba mynta. Hynrei ngi ainguh ïa me, A Blei, ba me long U Blei u bym ju kylla ha ka jingim ka jong ngi. A Trai Kynrad, ngi ainguh ba me ïoh, me ai ïa ngi kane ka lad ba ngin shakri ïa me, A Trai Kynrad, wat haba ngi don ha la ki jong ki longïing ki longsem ki jong ngi. A Trai, don napdeng jong ngi ki bym ju ïoh shuh ban kiew sha ka ïing kaba kyntang jong me. Don napdeng jong ngi kiba la noh ka met, don napdeng jong ngi kiba don ha ka jingpang kaba jur, don napdeng jong ngi kiba don ha ka jaka sumar pang. Kine, A Trai, ki khmied sha ngi ban ïoh ïa ka jingbam mynsiem. Khnang, A Trai, ba ka ktien jong me kan pynshait bor, A Trai Kynrad. Ngi don ruh, A Trai, ha ka pyrthei ka bym ai jingkyrmen ïa ka jingim jong ngi. Ngi khmied ïa la ki khmat sha ki lum, nangno ka wan ka jingïarap. Bad ngi tip skhem, A Trai, ka jingïarap ka wan tang na me, U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Ngi ainguh ba ngi ïoh ban sakhi ïa me ha kane ka por, da kaba ngi pyndonkam ïa ka juk stad kaba me la ai ha ngi, A Trai. Khnang ba ka ktien jong me kan rung ha man la ka thliew ïing jong ki ïing Khristan jong ngi, wat sha kito ruh ki bym pat ju ïashem bad me ha ka jingim jong ki. Ïarap, A Trai, ïa la u jong shakri jong me bad ïa ka balang kaba pyrshang ban kner lyngba jong kane ka por, A Trai Kynrad. Ba men ïalam da la u jong Mynsiem Bakhuid jong me, A Trai. Ïarap, A Trai, ngi don ha ka pyrthei kaba dum shisha. Bad ngi ngeit, A Trai, ngi don ka jingkyrmen ba ha ki por kiban dang wan, A Trai Kynrad, ngin sa ïoh biang ïa ka lad ba ngin rung sha ka khyrdop, sha ka ïing kaba kyntang jong me. Ka mynsiem jong ngi ka ïam ka pait, A Trai Kynrad, ban poi haduh u pud ba ngim ïoh ban rung sha ka ïing ka jong me. Ngi la long doh long snam ka jingngeit jong ngi, A Trai. Ka pait ka mynsiem ba ngi hap ban mad ïa kine ki jingeh, ïa kine ki sngi kaba ngim pat ju ïohi ïa ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi tip ha kawei ka sngi kine kin sa leit noh. Hynrei ba men ai pat ka dohnud kaba thymmai ïa ngi, A Trai, ba lyngba jong kine ki jingjia kiba ngi hap ban ïaid lynti, ngin sdang ban im ka jingim kaba thymmai. Kyrkhu ïa ka por kaba dang sah jong ka jingshakri, khamtam ïa ka ktien kaba ngin ïohsngew ha kane ka por, A Blei. Lyngba u shakri uba rit jong me kan long ka khubor kaban pynshait bor, kaban ai jingtngen, jingkyrmen bad jingsngewskhem ïa ngi kiba ngeit, ba ngin tip ba me long U Blei naduh ba sdang haduh kaba kut. Sngew ïa ka jingduwai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba U Trai ngi pan kine baroh ruh. Amen. Ngi la poi sha kawei pat ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Kata ka long ba ngin ïohsngew ha kane ka por, hashwa ba ngin sa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ngin ïohsngew ïa ka jingrwai kyrpang na iwei na ki khun samla jong ka balang. U Blei u buh ïa ngi hangne ha ka sla pyrthei, ryngkat bad bun ki sap ïa ka kam jong u ban trei. U da kwah eh ïa ngi ban long ki nongbud jong u. Blei u thaw khnang ïa ngi ba ngin long ka jingkyrkhu. Ai ngin long jingïohi U Khrist, ngin long ruh ka jingshai ïa kiwei bym pat ithuh ïa U Jisu. Ai ngin long jingïohi U Trai, ba kiwei kin tip ïa U Jisu lyngba jong ngi. Hato ngi long ne em ka jingïohi U Trai, jingim ba man ka sngi ngi long ne em ka jingshai? Ai ba ngin sngewthuh shai jinglong Khristan ba shisha. Ngi long nongbud U Khrist, ki nongrah khubor babha. Ai ngin long jingïohi U Khrist, ngin long ruh ka jingshai ïa kiwei bym pat ithuh ïa U Jisu. Ai ngin long jingïohi U Trai, ba kiwei kin tip ïa U Jisu lyngba jong ngi. Ka sngi ka nang ïai sep bad ka miet ruh nang ïai wan. Jingwan arsien U Trai ngi i kane la hajan. Pynban kitai ki mynsiem nang ïai sah ha ka jingdum. Hato ym dei ma ngi ba ngin leit ban wad ïa ki? Ai ngin long jingïohi U Khrist, Ngin long ruh ka jingshai ïa kiwei, bym pat ithuh ïa U Jisu. Ai ngin long jingiwbih U Trai, ba kiwei kin tip ïa U Jisu lyngba jong ngi. Ba kiwei kin tip ïa U Jisu lyngba jong ngi. Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewkmen shibun eh na ka bynta i khun samla jong ka balang iba la ai ïa katu ka jingrwai. Bad ka kyrteng ka jingrwai ka long ka jingiwbih U Khrist. Kane ka ïahap bha na ka bynta jong ngi ki samla. Khamtam haba ngi im ha ka pyrthei kaba la nang pyut ha ka jinglong ka jingim jong ka, bad ka khot ïa ngi shano shano ba ngin leit, ba ngin long ka jingiwbih ka jong U Khrist. Ngi la poi pat sha kawei ka bynta jong ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Kata ka long ba ngin ïasnoh kti lang ha kane ka por, da kaba ngin ïapuson lang da ka ktien ka jong U Blei. Bad nga pynkynmaw ïa phi ki para bangeit, la ki long ki khun jong ka balang, katba kane ka ktien jong U Blei ka lah ban poi kaba kum kane ka por. Nga shu pynkynmaw na ka bynta jong ngi ba kane ka sngi U Trai ka long ka sngi kaba kyrpang na ka bynta jong ngi ki bangeit. Ka dei ka General Assembly Day of Prayer, bad ha kajuh ka por ka dei ruh ka Pentecost Sunday. Ka sngi kaba ngi kynmaw ïa ka jingtrei bad ka jingwan hiar ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, uba la trei phylla bad uba la pynkhih ïa ka dohnud kaba swai bad kaba ïap ka jong ngi. Naduh ka spah snem kaba nyngkong bad ka jingroi jong ka balang ka dei na ka daw ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga ngeit skhem lyngba jong kane ka janmiet kaba ngin kynmaw kyrpang ïa ka General Assembly ka jong ngi ha ka jingduwai ïa ki kam ki jong ka. Bad ha kajuh ka por kaba ngin duwai na ka bynta jong ngi ki balang, ngin duwai ba une u juh u Mynsiem jong U Blei uba la khih naduh kaba sdang jong ka pyrthei, une u juh u Mynsiem jong U Blei un pynlong thymmai ïa nga bad ïa phi, ïa ka balang bad ïa ka imlang ka sahlang. Ka pynpyrkhat ïa nga ha kane ka por kaei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ngan pyrshang ban pyrkhat khamtam haba ngi im ha kane ka juk bad kane ka por kaba ngi don hapdeng jong ka jingeh. Ka long kaba eh shibun. Haduh katno ngi lah ban pynhun ïa phi ki khun jong ka balang bad ïa phi kiba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei nga duwai ba U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin ïoh mad ïa ka jingpynthymmai bor ka jong u. Ka pynlong ïa nga ba ngan ngam biang sha kane kajuh ka bynta kaba nga ju bang ban kren ha ka jingim ka jong nga. Da kaba nga peit ïa ka jinglong jong ka pyrthei kumba ngi im, ka pynlong ïa nga ba ngan ngam biang sha kawei ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Bad shuwa kata paralok ba ïeit, mynta katno bnai ngi la ïaid ha kata ka por kaba ka jingpang khlam ka la synshar ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi la ïaid mynta kumba ar bnai tam ha kaba kane ka lockdown ka la synshar ha kane ka ri jong ngi, bad haba ngi pyrshang ban leit sha kine ki sngi kiba la leit noh ki katto katne bnai jong ka jingïaid lynti jong ngi, ngi i ba ka don kata ka jingïam briew ha ka pyrthei. Ka mynsiem jong ngi ka pait ban ïohi ba ki mynsiem jong ngi briew ki ïap noh na sla jong ka pyrthei. Bad shisha kane ka jingïaid lynti ka la buh ïa ngi u jingkylli uba khraw, nangne kumno ngin ïaid? Ngi ïohi ïa kata ka jingduh jingkyrmen, ïa ka jingdum kaba ap ïa ka pyrthei baroh kawei. Ngi ïohi shisha tang kaei kaei ka bym thikna ha ka pyrthei. Bad shisha ngim tip nangne shakhmat kumno ka jingim kan long hadien jong kane ka khlam. Ngi don shibun ki jingkylli kiba ngin kylli ha kane ka por. Kawei ka jingkylli kaba nga kwah ban buh nyngkong ïa lade. Haba nga ïasngewsih lang bad phi, nga ïasngewsih lang bad ka pyrthei ba ngi hap ban mad ïa ka jingïam jong ka jingsar jong kane ka jingpang. Hato kane ka lockdown, hato kane ka jingïaid lynti jong ngi ka khlam ka don tang ban tuh ïa kaei kaba don ha ka jingim jong ngi? Hato kane ka khlam ka don tang ban shim noh ïa kaei kaba don ha ka jingim jong ngi? Lane hato kane ka jingïaid lynti jong ngi kane ka khlam ka don ban ai ïa kaei kaei kaba ngi la duh noh pat ha ka jingim ka jong ngi? Hapdeng ka jingsngewsih kaba ngi ïohi kaei kaba jia, nga khot ïa ngi, ïa ngi leit bad nga sha ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi kyrmen ba U Blei un ïarap ïa ngi. Ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba ngan buh kum ka jingïasyllok ha kane ka por ka dei na ka kitab Jingrwai Sngewsynei ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21. Ngam tip katno na pdeng jong ngi ngi ju ngam ban pule ïa kane ka kitab kaba don tang san lynnong. Hynrei ngin ïa pule bad nga tang ka dkhot kaba 21 kaba ong ïa kine ki kyntien. To pynphai ma me ïa ngi sha me, A Trai. Te yn pynphai ïa ngi. To pynthymmai ïa ki sngi jong ngi kum ki sngi kiba mynbarim. Ka mat pdeng jong ka jingïasyllok ba ngan buh hapdeng jong ngi ha kane ka por. To pynthymmai ïa ka sngi jong ngi kumba ki sngi kiba mynbarim. Ai ba ka jingduwai jong nga bad ki khun jong ka balang bad ka pyrthei baroh kawei kiba ngeit ha U Blei kin ong, Trai, pynthymmai ïa ngi kum ha ki sngi kiba mynbarim. Ka kitab Jingrwai Sngewsynei ka don tang kumba san tylli ki lynnong. Bad ïa kane ka kitab la thoh ha ka dur jong ka poetry. U nongthoh hangne, ki don kiba ong ba u nongthoh hangne u lah ban dei prophet Jeremiah. Kata ka long ka jingngeit, ka jingsngewthuh kaba ka por kaba la leit noh. Hynrei ki don kiwei ki scholar kiba ong em, um lah ban dei une, u lah ban dei da uwei pat, lane uta u eyewitness ha kata ka por, lane lah ban dei mano re mano ruh ba thoh ïa kane ka kitab. Ngim kwah ban ïakren ïa kata. Hynrei ngi lah ban sngewthuh hi ba une uba thoh ïa kine ki jingthoh ha kane ka por u dei uba la ïohi, uba la mad lehse, uba sngewthuh ïa ka jingkhia jong kane ka kitab, ba u la thoh ïa ka ha ka dur jong ka poetry, kaba long ha ka sur jong ka jingrwai, bad ha kajuh ka por kaba long ha ka sur jong ka jingduwai jong ki khun Israel. Tang na ka kyrteng jong ka lynnong bad ka kitab baroh kawei phi la sngewthuh hi, ka kitab ka Jingrwai Sngewsynei. Na pdeng jong nga jong phi ngi sngewtynnat bha ban rwai jingrwai. Hynrei kane ka dei ka jingrwai kaba pher. Ki don ki jingrwai kaba ki khun jong ka balang lane ki longïing Khristan jong ngi ki rwai. Kam dei tang ba nga nang ban thaw jingrwai, kam dei tang ba nga ïeit ban rwai. Hynrei kane ka jingrwai ka ïathuh ïa ka history jong ka jaitbynriew Israel. Kane ka jingrwai kaba long ha ka dur jong ka poetry ka ïathuh ïa ka jingïaid lynti jong ki khun Israel. Bad kan ïathuh ruh ïa kaei kaba jia ha ka jingim ka jong ki. Ngi ju sngewhun ba la don ki nongthaw jingrwai kiba da thaw katkum ba ki shem ha ka jingim ka jong ki. Namar ki dei kiba u nongthoh u la da mad ha ka jingim ka jong u. To pynphai ïa ngi kum ha ki sngi kiba mynbarim. Ngi im ha ka juk kaba la ïaid stet na dong sha dong. Na ka liang jong ka jingnang ka jingtip, bad na ka liang jong kiba bun ki bynta jong ka jingim ngi la ïaid shaphrang. Bad kane ka pyrthei thymmai kaba ngi im mynta, ka ong ïa ngi pyrkhat thymmai, leh thymmai, ïaid thymmai, klet noh ïa kaei kaei kaba rem. Ba lada ngi leit sha kata kaba la leit noh jong ka jingim jong ngi, ngi long kiba sahdien haduh katta katta. Bad lada ngi leit sha kane kaba rim, ngin long shisha kiba sahdien ha ka jingim ka jong ngi. Kan ong ngi ïaid shaphrang, ym ju don ban leit phai sha ka mynbarim. Namar ka long ka jingsahdien ha ka jingim jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong katto katne ka jingshisha. Balei ki khun Israel, balei ki khun Israel ki kynmaw ïa kata ka mynbarim ha ka jingim jong ki? Balei ki kynmaw ïa kata kaba la leit noh ha ka jingim jong ki? Balei kata ka wan shat ha ka jingim ka jong ki? 586 BC u long snem ba dum ïa ka jaitbynriew Israel. U Syiem Nebuchadnezzar u la hiar thymmai ki khun Israel ïa u Syiem Zedekiah. Bad u la ring mraw ïa ki khun Israel. Ym dei tang kata, u la pynjot ïa ka shnong baroh kawei, u la thang wat ïa ka temple ka jong U Blei. Baroh shi katta ki don hapdeng ka jingsuk. Hynrei mynta une u syiem jong ka Babilon u la ring noh ïa ki sha ka ri jong ka jinglong mraw. Bad dei ha kaba kum kata ka por, ba hapdeng jong kata ka pyrthei ka bym thikna shuh ïa ka lawei kaba ki im. Bad ki lah ban kylli ka jingkylli nangne kumno ngin ïaid. Ba ki im hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Bad dei namar kata kane ka dei ka jait jingduwai jingrwai kaba kordor haduh katta katta, kaba pynkynmaw ïa ngi bad kaba pynkynmaw nyngkong ïa ki khun Israel ïa ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ki. Bad ban thrang biang, ban ïoh biang ïa kato ka por kaba la leit noh ha ka jingim ka jong ki. Ngam don ka por shibun ban ïasyllok bad phi para bangeit. Hynrei tang katto katne ki mat lyngkot lyngkot ngin ïakren ha kane ka por. Kawei na ki mat kaba ki khun Israel ki kwah ban leit biang sha ka por kaba la leit noh. Ka dei nyngkong eh ki khun Israel ki kwah ban mad biang ïa ka bor, ïa ka jingïarap bad ïa ka jingpynthymmai. Ki kwah ban mad biang ïa ki kam bah jong U Blei. Kitab Salm kaba 44, lada phi pule ha ka dkhot kaba nyngkong, ka ïathuh ïa ngi ïa kawei na ki bynta kaba la kren ha kane ka por. Kitab Salm 44:1, ngi la ïohsngew da la ki shkor, A Blei, ki kpa jong ngi ki la ïathuh khana ïa ngi ïa ki kam kiba me la leh ha ki sngi jong ki, ha ki sngi kiba mynbarim. Ki por kiba mynbarim ka dei kata ka por kaba ki khun Israel ki experience, ki mad im im peit peit ïa ka bor jong U Blei. Ka kitab Exodus ka ïathuh ïa ngi kumno ba u Moses u kad ïa ka duriaw arliang. Ka kitab Exodus ka ïathuh ïa ngi kumno ba u Moses u ïalap lyngba ka duriaw basaw. Ka kitab Exodus ka ïathuh ïa ngi kumno ba U Blei u ïalam da u rishot lyoh mynsngi, da u rishot ding mynmiet. Ka kitab Exodus ka ïathuh ïa ngi kumno ba U Blei u bsa ïa ki khun Israel ha ri khlaw. Ngi la ïohsngew shaphang ka bor jong U Blei. Hynrei mynta ngi don ha ka ri Babilon, shano ka bor jong U Blei? Hato kata ka bor jong U Blei ka la ïap noh? Hato kata ka bor jong U Blei ka la ïap? Kata ka long ka jingkylli jong ki. Shano uto U Blei uba ngi ju duwai, bad haba ngi duwai u wan ban ïarap ïa ngi? Mynta ngi don ha ka culture jong kiwei pat ki briew ki bym ithuh ïa ngi, kiba synshar ka jingim jong ngi. Ym lah ban len para bangeit ba ïeit. Ngi im ha ka juk kaba ngi la nang ïaid shaphrang ha ka jingstad bad ka jingnang. Ngi im ha ka juk kaba ki medical health ka la nang develop, bad ka jingstad ka jingnang ka la kiew, ka ïoh ka kot na dong sha dong, ngi la ïoh lut. Hynrei ha kane ka jingïaid lynti jong ngi jong ka khlam bad ki jingeh kaba ngi kynduh mynta, ki ïathuh ïa ngi, pleng ka spah kam dei ka nongrim jong ka jingim. Pleng ka jingstad ka long kaba ithala ha khmat jong U Blei lada U Blei buhrieh ïa lade. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, hapdeng ka jingkyrkhu kaba ngi la mad ïa ka jingïarap jong U Blei, ym lah ban len ba ka ri jong ngi ka long ka ri kaba U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi. Nga ngeit ki longshuwa kin ïathuh khana shaphang ka bor jong U Blei. Hynrei ka jingkylli haba ngi peit mynta, ka jingroi jong ka jingpang sniew kine ki sngi, ka jingroi jong ki jingsniew, ka jingpyut jong ka imlang ka sahlang, ka jingduh jingkyrmen, ka mynta ngi hap ban ïaid ïa ka khlam, ngim tip lano kane kan kut. Bad ka jingkylli kaba mih ka long, hato ka bor jong U Blei kam don shuh? Hato ka bor jong U Blei ka la sangeh? Khun Israel ki kylli kata ka jingkylli. Hynrei kam dei ka jingshisha, para bangeit ba ïeit. Ka jingshisha ka long ba ki khun Israel ki la ïalehkai bad ka bor jong U Blei. Ki khun Israel ki la lyndet ïa ka bor jong U Blei. Dei na kata ka daw ba ka bor jong U Blei ka kynriah na ka jingim jong ki. Harud jong ki wah Babilon, hangta ngi la shong bad ngi la ïam haba ngi kynmaw ïa ka Seion. Pdeng ka jingbymthikna ka lawei kan long kumno? Phi ngeit ne phim ngeit, para bangeit? Phi lah ban ong em, pastor, phi bakla. Hynrei phi ngeit ne ym ngeit, ngi la hiar ka jingshaniah jong ngi ha U Blei ha ki sngi kiba ngi im mynta. Kat nang roi ka jingstad, kat nang roi ka jingdon jingem. Namar ba imat ngi la ïa bet than na dong sha dong, ka poi ha u pud ba ki don kiba ong ba kata ka rukom sngewthuh jong ngi shaphang U Blei ka long tang kum ka theory. Kata ka rukom jingngeit jong ngi ïa ka jingdon jong U Blei ka long kaba ym dei. Bad kata ka jingshaniah jong ngi ha U Blei ka la hiar. Ai ba kane ka lockdown, ai ba kane ka jingpang khlam kaba la synshar mynta, kan hikai ïa ngi ba ka jingïarap kam dei ha ka pyrthei. Hynrei ka jingïarap bad ka jingpyllait kan wan. Ka dei tang lada ngi pdiang, lane da ka ktien phareng ngi ong, ngi recognize ïa ka authority, ïa ka sovereignty ka jong U Blei ha ka pyrthei baroh kawei. U Jisu u ong, khlem ma nga phin ym lah ban leh ei ei ruh em. Para bangeit ba ïeit, ki khun Israel ki sngewthuh pleng. Ym don da kumwei ka lad, lada U Blei u ong ngam ïohsngew shuh ïa ka jingduwai jong ki. Ai ba kane ka lockdown kan ïarap ban pynsngewthuh ïa ngi ba ka jingim kaba khlem U Blei, ba ka jingshaniah jong ngi ha ka jinglah jong ngi ki long kiba thala ha khmat jong U Blei. Ka bynta kaba ar jong ka jingïasyllok jong nga ha ka ktien jong U Blei, ki khun Israel haba ki kynmaw ïa ka por ba leit noh, ki kynmaw biang ïa ka burom jong ka Jerusalem, ïa ka burom jong ka ri jong ki baroh kawei, ka ri kaba dap da ka burom jong U Blei. Phin ïa pule bad nga ha ki bynta kiba shakhmat, ka dkhot kaba 15, ka lynnong kaba 2. Hato ka dei kata ka shnong kaba ki briew ki ju khot ka jingjanai, ka jingitynnad, ka jingkmen ha ka pyrthei baroh? Hato ka dei kata ka jaitbynriew kaba ki ong ka jaitbynriew kaba khraw, ba la burom da ki briew baroh? Ngi sngewtynnat ba u prophet Jeremiah u mention ïa ki katto katne ki bynta jong ka ktien jong U Blei, ba u ong ba ïa kane ka jaitbynriew la khot da ka kyrteng jong U Blei. Ki don ki bynta ha ka ktien jong U Blei. Na u Jeremiah ka lynnong kaba 32, dkhot ba 38, bad la khot ïa kine da ka kyrteng jong U Blei. U Blei u ong, ngan long U Blei jong phi, phin long ki briew jong nga. Haba ki shim ïa ka kyrteng jong U Blei, ka mut ba ki don ïa ka bor ka jong U Blei. Hynrei ka mut ki kit ïa ka jinglong jong U Blei ha ka jingim jong ki. La pynsyriem ïa ki kum kata ka ksiar kaba nylla, kaba tyngshaiñ, para bangeit ba ïeit. Hynrei ka bynta jong ka ktien jong U Blei, ka lynnong kaba 4 ïathuh ïa ngi, ki ha ka dkhot kaba nyngkong, kumno ka la kylla dum kata ka ksiar. Ka Jerusalem ka long ka shnong baroh ki kwah ban leit haduh mynta. Namar ka jingitynnad, ka jingkordor, ka jinglong kyntang ruh ha ka jingngeit kaba ki briew ki ngeit. Kwah ban leit sha Jerusalem. Bad para bangeit ba ïeit, ngam kwah ban kren ïa ka jingitynnad jong ka Jerusalem ha ka jingpynlong, ha ka jinglong jong ka shnong ka thaw, ha ka jinglong jong ka jingbun jong ki temple, ka jingbun jong ka jingitynnad, ki lum ki wah. Ngam kwah ban pynlut por hangta. Hynrei ka burom jong ka Jerusalem ka shong ha kata kaba U Blei u ong ki briew jong nga, kaba mut ba kiba kit ïa ka jinglong ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Kiba kit ïa ka jinglong ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, haba U Blei u thaw ïa ngi ha ka por myndang long ka pyrthei, u la thaw ha ka dur jong u hi, ha ka dur jong ka jinglong hok, ka jingkhuid bad ka jingshisha. Kita ki long ki lai tylli ki identity jong U Blei kaba u ai bynta ha u khun bynriew. Bad ki khun Israel ki kit ïa kata ka jinglong jong U Blei ha ka jingim jong ki. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kata ka jinglong kaba ki kit ha ka jingim jong ki ka la jah noh na ka jingim jong ki. Namar kata ka daw ki mih ki prophet ki kren pyrshah ïa ka jingbamsap. Ki mih ki prophet ki kren pyrshah ïa ka jingleh shiliang. Ki mih ki prophet ki kren pyrshah ïa ka jingbamsap, ïa ka jingleh jubor bad ïa ka jingijli kaba ki khun Israel ki leh, kaba la pynlong ïa ki ba U Blei un ong leit sha Babilon. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, kane ka ri ba ïeit jong ngi ruh ka dei ka ri kaba la kyrkhu da U Blei. Ka ri kaba la saiñdur da ka gospel, ka jingwan jong u Thomas Jones ha ka ri ba ïeit jong ngi, ban saiñdur ïa kata ka jinglong Khristan kaba shisha, ba kiwei haba ki peit ïa ka balang kin ïohi ïa U Jisu Khrist ha ka jingim jong ngi. La saiñdur ïa ngi da kata ka jinghikai jong ki longshuwa kiba ong, kamai ïa ka hok, im tip briew tip Blei, bad dei ban tip khur tip kha ha ka jingim jong ngi. Bad da kine ki lai tylli ki identity, ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka ring bad ka pynhiar mynsiem haduh mynta. Shisha, U Blei ba u thaw ïa ka templ, u ong Solomon, ha Jerusalem kane kan long ka shnong ka jong nga, bad ka kyrteng jong nga kan long hangne. Lada me ïaid ha ki hukum jong nga, nga ruh ngan long ryngkat bad me. Pher liak nangta, ka jingbitar jong U Blei kan wan. Para bangeit ba ïeit, nga ju sngewburom haba nga pyrkhat shaphang ka ri Khasi keiñ. Ba kane ka ri Khasi jong ngi ka dei kaba la burom da ki briew baroh. Naduh ka riam, naduh ka beit, naduh ka jinglong jingim, la ju ñiewkor ïa ngi ka state ba kane ka ri kaba don burom, kaba don akor, kaba don ïa ka jinglong kaba bha. Ba kata ka burom kumba long ïa ka Jerusalem kam da shong eh ha kine ki jingpynlong kiba ngi i man la ka sngi. Kam dei ka jingshngiam tang jong ki um. Kam dei ka jingsngewtynnat tang jong ka lyer kaba beh pyngngad. Kam dei tang ka jingitynnat jong ki lum. Hynrei ka dei ka jingitynnat jong kata ka jinglong jingim jong ki briew kiba don ha ka ri ka jong ngi. Kata ka dei ka por mynbarim kaba la saiñdur ïa ka ri Khasi jong ngi ïa ki por kiba la leit noh. Hynrei ba phi peit sha ka ri Khasi jong ngi mynta phi ïohi kumno. Ka ri ka bym ju tip ïa ka bamsap. Ka sngewtynnat mynta da kata ka pyrkhat thymmai, em tang da ka bynta ïalade. Ka ri ka bym ju tip ïa kata ka leh shiliang, ka leh jubor, kita ki don ha ka ri ka jong ngi. Kim ju tip ïa kata ka leh jubor ïa ki khyllung ki khynnah, kata ka jia ha ka ri jong ngi. Ngi la hiar ha ka akor ka burom. Ngi la hiar ha ka long rynjang. Ngi la hiar na dong sha dong. Naduh ka synshar ka khadar da kaba burom ka don shisha te phi ka jingdkoh. Ngim don jingkyrmen ei ei ruh em. Bad kane ka buh ïa ka ri jong ngi ban long ka ri kaba pang bad ka imlang ka sahlang kaba don ïa ka jingshitom. Haba U Blei un da ïarap ïa ngi ba ngi kum ka jaitbynriew sa shisien pat ba ngin leit phai biang nangne ban sdang ïa kata ka jingim kaba thymmai. Ban kjit ïa kata ka mynnor. Ym dei ba ngin leit sha ka mynnor ba ngin ong ba ngin riam biang kumba riam mynshuwa, ba ngim pat nang ban phong jaiñ, ngim pat nang ban bam, ngim pat nang ban ot jhur ot jhep lane ban thung ban tep. Hynrei ngin leit phai sha ka mynnor ban kjit ïa kita ki umjer kiba long ka nongrim ban tei ïa ka imlang ka sahlang ha ki sngi ban dang wan. Bad U Blei u kwah ïa ki khun Israel na Babilon ba kin kynmaw biang ïa kata ka por kaba ki kit ïa ka kyrteng ka jong u ha ka jingim jong ki shilynter. Ba ki briew kiba peit ïa ka Jerusalem, kiba peit ïa ka hima Israel kin ong, U Blei jong ki Israel u long uba khraw. Namar ka jingim ka jong ki. Hato para bangeit, lyngba jong kane ka lockdown ngin leit phai biang sha kata ka imlang sahlang ba ngin im ïa kajuh ka jingim? Hato ngin leit phai biang sha kata ka imlang ka sahlang kaba thymmai da kaba ngi pyrshang ban im biang kajuh ka jingim? Ym lah ban len ba ka pyrthei, kata ka world economy ha kane ka por i kumba kan collapse. Bad ki riewshemphang ki riewstad ki ong, let us build sa shisien ïa ka economy ha kane ka pyrthei. Ngi ruh ngi kwah ban tei thymmai ïa ka imlang ka sahlang. Man la uwei pa uwei u nongshong shnong u don ka bynta ban tei ïa ka imlang ka sahlang bad ïa kata ka economy jong ka pyrthei. Hynrei ka jingkylli kaba mih, da kato, da kano ka nongrim ngin tei ïa ka imlang sahlang? Hato ngin tei biang da kata kajuh ka nongrim kaba wanrah ïa kata ka synshar khadar kaba ym ai jingkyrmen ïa u paidlang? Hato ngin tei biang da kata ka nongrim kaba hikai ïa ngi ban tuh ban thiem, ban leh pop, ban bamsap, ban leh shiliang, ban leh jubor? Ne ngin tei biang ïa ka imlang ka sahlang halor jong ka gospel ba la saiñdur ïa ngi, halor jong ka jinghikai jong U Jisu Khrist, bad halor jong ka nongrim kaba ki longshuwa ki ïeit shisha ïa ka jinglong khuid, ki ïeit shisha ïa ka hok, ki ïeit ïa ka umsyep, ki ong ka long kaba sang ban tuh ban thiem. Bad da kata ka nongrim ngin pynlong biang sa shisien ïa ka imlang ka sahlang kaba bit ban shong ban sah, kaba ïaryngkat dor ban im, kaba don ïa ka jingïalong shipara, ka jingïasngew paramarjan, ka jingïaieit, ka jingïarap markylliang. Bad da kata ka nongrim ngi ruh kum ka balang ngin sakhi ïa ka jinglong jong U Blei sha ka pyrthei. Dei namar kata ka daw keiñ ka ri Babilon ka pynkynmaw ïa ki khun Israel ba ki la duh noh ïa kita ki jinglong. Katba U Blei sa shisien u kwah biang ban pynlong ïa ki kum kata ka ksiar kaba tyngshaiñ bad kata ka hima bakhraw kaba burom shisha ïa U Blei. Ka bynta kaba lai bad kaba khynduh jong ka jingïasyllok jong nga, kaba pangnud eh halor jong kane ka jingïasyllok, ka dei kane keiñ ba ki khun Israel haba ki kynmaw ïa kato ka por ba ki ïoh ban rung sha ka templ ban shakri ïa U Blei ba im, ban ai ïa ka jingkñia ha ka jingngeit, ha ka jingim jong ki. Ba ki kynmaw kumno ki leit rung sha ka templ, ki ai jingkñia ha khmat jong U Blei. Hynrei mynta ngi don ha ri nongwei, ym shah shuh ïa ngi ban mane Blei. Kumno ngi dei ban shakri, ngi la duh ban kiew sha u lum Sion, ngi la duh ban kiew sha ka ïing jong U Blei, ngim ïoh lad shuh ban kiew sha ka ïing jong U Blei. Kito kiba don ha Jerusalem ki ïohi la pynjot ïa ka shnong, ka templ ruh la thang. Kito kiba don ha ri nongwei ki kynmaw ïa ka templ ba ïeit jong U Blei. Bad haba la pynjot noh ïa ka templ, sngew kumba ka jingïadei jong ki lem bad U Kynrad ruh la slait noh. Ha ki Jiw hi ka templ kam dei tang ka building. Kam dei tang ka building kaba ngi tei ban ïohi ka jingitynnat jong ka. Hynrei ha ki Jiw hi ka templ ka dei ka identity jong ki. kaba pynkynmaw ïa ka jingïadei, kata ka covenant relationship kaba U Blei u la ïateh naduh ki por jong u Abraham, naduh jong ki por jong u Moses, ki por jong u Solomon, ki por jong u David, ka por jong ki khun Israel, ka dei ka templ keiñ kaba u ong U Blei, hangne ka long ka kyrteng jong nga, hangne phin shakri ïa nga, bad nangne ka jingkyrkhu kan mih sha ka pyrthei. Hynrei mynta ki don ha ri Babilon. Ha la ki jaitbynriew ki sdien ïa la ki duitara kim ïoh shuh ban rai. Mynsiem jong ki ka pang, ka pait, ka lynga, ka pisa ka ïam. Haba ki kynmaw ïeit ïa ka Sion ha ka por ba ki dang ïoh ban rai jingrwai laitluid. Kane ka jingïaid lynti jong kane ka khlam ngi la duh jingïaseng kumba katno tylli shuh ki sngi U Trai. Kane ka jingïaid lynti jong kane ka khlam ka la pynartatien ïa ngi lano ngin ïoh biang ban kiew sha u lum Sion. Lano ngi kum ki khun jong ka balang ngin ïohi biang ba ki jingkhang ki la khmih ba ngin ïaroh, ngin mareh, ngin kiew sha ïing jong U Blei. Namar ha kine ki sngi ki la don ka jingmana bym pat dei ban plie ki ïing mane. Wat naduh kito ki bym leit jingïaseng ki sdang ban sngewthuh ïa ka dor jong ka ïing jong U Blei. Poi u pud haduh ba ngi hap ban shakri ha ki longïing ki longsem ki jong ngi. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u dang plie ka lad ba ngin shakri ki longïing longsem jong ngi. Ngi dang ïoh ban plie ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngim tip hadien jong kane ka khlam ka jingim kan long kumno, ka ïaid ka ïeng kan long kumno, ka pule puthi kan long kumno, ka trei ka ktah kan long kumno, ka jingshakri Blei kan long kumno. Ngi dang don ha ka umdum. Bad lano ngin ïoh ban kiew sha ka ïing jong U Blei. Hooid, ngi ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban shakri ïa U Blei ki ïing ki sem jong ngi. Hynrei ka jingkylli kaba nga buh nyngkong ïa lade, hato ngi pynlong ïa ka jingshakri jong ngi ïa U Blei ha ki ïing jong ngi namar ba ngim ïoh shuh ban kiew sha ka ïing jong U Blei? Hynrei lada kata ka jingshakri ïa U Blei ka kut tang haduh kata, ka long kaei kaei kabym sngewtynnat ha khmat jong U Blei. Para bangeit ba ïeit jong nga ha U Trai, lada phi pule na u Jeremiah ka lynnong ba 6 ka dkhot kaba 20, U Blei u ong, ïa ki jingainguh thang jong phi kam long kiba pdiang hun, lymne ki jingkñia jong phi kiba pynsngewbha ïa nga, u ong U Trai. Hato ka dei kane mo kata ka ïing, dkhot kaba 11, 7, 11, u ong, hato ka dei kane seh ka ïing kaba la khot da ka kyrteng jong nga? Ki khun Israel ki la leh bym salia ïa ka ïing ba kyntang jong U Blei. Ka jingmane blei thaw bad ka jingshakri jong ki ïa U Blei kam long shuh kaba sngur. Kat haduh ba U Blei u ong, nga la ithait, nga la ijli, pynkynriah seh ïa kito ki jingsngewbha, ngam sngewtynnat. Lada phi pule na u Jeremiah bad na kiwei kiwei ki prophet bad na ki kitab jingrwai sngewsynei hi naduh ba sdang, phin sngewthuh shisha ïa ka jingïam, ïa ka jingduwai jong ki ha Babilon, ba ka jingkynmaw ïeit jong ki ïa u lum Sion ka long haduh katta katta. Namar ba kim ïoh shuh ban kiew sha ka ïing kaba kyntang jong U Blei. Hato ynda haba la kut kane ka khlam, ki jingshakri Blei jong ngi ha ki ïing kin sangeh noh? Hato ynda haba la kut kane ka khlam, ka jingduwai jong ngi la ka long mynstep mynmiet, man ka sngi kaba ngi pule, ngi duwai khlem da pud, namar ba ngi ïoh ban pynlong ha ïing, ngim ïoh ban kiew sha ka ïing jong U Blei. Ynda haba ngi la ïoh biang ka lad ban kiew sha ka ïing jong U Blei, ngin ong la biang phi katto ka jingduwai ha ïing, la biang ka jingshakri ha ïing, ngi la ïoh te ban kiew sha ka ïing, sangeh noh. Em. Kane ka dei ka por ba ka khlam ka hikai ïa ngi ba ka jingkhlaiñ jong ka balang ka dei ka jingkhlaiñ jong ki rympei ïing Khristan. Bad dei nangne kein ka ai jinghikai ïa ngi ba nangne shakhmat ka balang jong ngi kan im. Dei lada ki ïing Khristan jong ngi ki im. Ba lada ki ïing Khristan jong ngi ki im, u paia jong ka ïing ka jong U Blei un ïeng bad un skhem biang sa shisien. Bad ki ïing jong U Blei sa shisien kin sawa biang da ka bor bad ka jingïaroh ka jong ngi ïa U Blei. Para bangeit ba ïeit, ban pynkut ïa ka jingïasyllok jong nga, nga duwai ïa U Blei ba kane ka Pentecost Sunday ka dei ka sngi kaba ngi kynmaw ïa U Mynsiem Bakhuid, uba pynkhie im biang ïa ka dohnud ba la swai ba la jot jong ngi. Un hikai ïa ngi ba nangne shakhmat ngin sdang thymmai ïa ka jingim, la ka long ka imlang ka sahlang, ha ka trei ka ktah, ha ka ïaid ka ïeng, da kata ka rukom sngewthuh ba ka jinglong kynrad jong U Blei ka dei ban long ha ka jingim jong ngi. Ba ngin pdiang ban ithuh ba U Blei u long na baroh ha baroh ha ka jingim jong ngi. Kaba U Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ngin sdang biang ïa ka imlang sahlang kaba thymmai, da kaba ngi ong ïa ngin leit biang ban kjit na ka mynnor, kaba hikai ïa ngi sha ka jinglong khuid, kaba hikai ïa ngi shaphang ka hok, kaba hikai ïa ngi shaphang ka jingshisha. Da kane ngin tei biang ïa ka imlang sahlang jong ngi, bad ngin pynlong ïa ka imlang sahlang jong ngi kaba don burom, ka imlang sahlang kaba ïaryngkat dor ban im, kaba ïabit ïa ban ïa im ïa sah, ban ïa im lang ryngkat, kaba ngin ïa kjit lang ïa kajuh ka lyer, ngin ïa dih lang ïa kajuh ka um, ngim don ka jingpynïapher ïano ïano ruh, ngin ïa im, ngin ïa ïaid lang, bad ngin ïa leh lang ïa ki jingeh kiba don ha ka pyrthei. Ngin ïa leit lang nangne ban duwai ha U Blei ba U Blei un plie biang sa shisien ïa ka lad, ba ki ïingmane sa shisien kin ïoh biang bynriew kaba je jong ki. Shisha ngi pang ka mynsiem. Namar ngim ïoh shuh ïa ka lad ban kiew sha ka ïing jong U Blei. Ngi kylli shi kylli ïa kata ka jingkylli, lano ki ïingmane jong ngi kin plie biang. Ngim tip ïa kata. Hynrei dei tang U Blei ba tip. Hynrei kaei kaba donkam kumba long ki khun Israel, lada ngi im lane ngi ïap, lada ngi don sah ha ka jinglong mraw lane ngim lait shuh, lada kata ka jingkyrmen ka dum ïa ka jingim jong ngi, tang kawei kaba pynthikna ïa ka jingim jong ngi ka long ka jingkylla jong ki. Bad ki kwah ban bteng biang ïa ka jingïadei jong ki bad U Blei, ba kata ka ri jong ki sa shisien kan ïohi ïa ka burom jong U Blei. Bad sa shisien kin ïoh biang ïa kato ka mynsiem shakri Blei kaba long ha ka jingim jong ki, kaba mih naduh ka dohnud. Ka dei kata keiñ kaba pynsngewbha tam ïa U Blei. Ai ba kane ka lockdown kan ym shah ïa ngi tang ba ngin leit tang ha kaei kaei kaba dum kaba pynduh jingkyrmen ïa ngi. Shisha ka la pynïam, ka la tuh shibun ïa ka jingim ka jong ngi, ka jingsngewsih ka la wan, ka jingsngewdiaw, ka jingkhuslai ka la wan. Kaba ngim tip kaei kaban jia nangne shakhmat. Hynrei ai kane ka lockdown bad kane ka khlam jong ka jingïaid lynti kan hikai ïa ngi ban pynïoh pat ïa ngi ïa kaei kaba ngi la duh. Ba lada ngim mad, lada ngim learn, lada ngim pule na ki mistakes, lada na ki past experience kaba ngi la ïaid lynti, kita ki lah ban wan urlong biang. Kine ki jingshisha kiba jia ha ka jingim jong ngi kin ïarap ïa ngi ba ngin leit phai biang sha ka rukom long jong ka jingim jong ngi kaba hyndai. Aïu ba ki longshuwa manshuwa ki hikai ïa ngi, bad kumno ka gospel u Thomas Jones kaba la wan sha ka ri Khasi ka la saiñdur ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Bad da kata ngin pynlong biang ïa ka imlang sahlang kaba jop, kaba don jingkyrmen, kaba U Blei u long Kynrad ha ka jingim jong ngi. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei, to U Blei un kyrkhu ïa la ka jong ka ktien jong u bad ïa phi baroh kiba shahshkor ïa ka ktien jong u. Amen. Ngi la poi mynta sha kaba kin pynwai noh ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Ngin ïa rwai lang ka jingrwai ban pynwai ïa ka jingshakri ka jong ngi da ka jingrwai kaba 127 ha ka sur jong ka jingduwai. 125 ka jingrwai kaba kham rim. Ko Mynsiem ka jingpynthymmai, ah hiar da ka bor bakhraw. Pynduh ruh ka buit u Soitan, ka jingsniew na ngi to law. Ïa ka lyer bneng, A Trai, to spah ïa ki nongpop ban pynim. Ai ngin sngew ka ktien ka jong me, isynei Kynrad ai ngin im. Kumto baroh ar tylli ki dkhot. Ka jingrwai kaba 127, 125 na kaba kham rim. Ko Mynsiem ka jingpynthymmai, ah hiar da ka bor bakhraw. Pynduh ruh ka buit u Soitan, ka jingsniew na ngi to law. Ïa ka lyer bneng, A Trai, to phah ïa ki nongpop ban pynim. Ai ngin sngew ka ktien ka jong me, isynei Kynrad ai ngin im. Ryngkat bad ki shakri jong me, phah u Mynsiem ban ïatrei. To pynkynduh ïa ki nongpop, pynpaw la ka jingai ei. Ïa ki mynsiem jong ngi mynta, to pynshai, A Trai babha. Ai ngin mad ka jingïeit jong me, lam ïa ngi sha ka diengphna. Ngin ïa wai noh. Ngi kyrmen skhem, A Trai Kynrad, ba men kyrkhu ïa ka jingshakri kaba ngi la ïoh ban shakri ïa me. Bad A Trai, lyngba ka ktien ka jong me kan long shisha ka jingpynthymmai ïa ki mynsiem ba swai bad ba tlot jong ngi. Bad ka wanrah ruh ka jingpynkylla dur hapdeng ka imlang sahlang kaba don hapdeng jong ka jingeh ha kine ki sngi. To da ai ba ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei ba U Kpa kaba da bymjukut, lem bad ka jingïasyllok, ka jingpynshait bor U Mynsiem Bakhuid, to ka long ryngkat lem bad ngi kum ka balang kaba ju shakri ïa me ha ki por baroh. Kan long ryngkat ruh lem bad kito ki riewngeit kiba don ha kane ka ri ka jong ngi bad ha ka pyrthei hi baroh kawei, naduh mynta shaduh ki arta kiba bymjukut ruh. Amen.